Ka Ri Bhoi District ka la plie ïa ka program ba la tip kum ka 100 Days TB Awareness Campaign na ka bynta ban pynsngewthuh paidbah ha Zion's Hall Nongpoh, ha kaba la pynpaw ki dak ki shin jong ka jingpang TB, ka jingïada na ka bad ka jingsumar ïa ka. U Bah Mayralborn Syiem uba long u MLA ka Nongpoh u la plie ïa kane ka program ha kaba la ïadon lang ki heh ophisar ka tnat ka koit ka khiah bad ki nongïalam shnong. Ha kane ka jingïalang la pyllait paidbah ruh ïa ki artylli ki ambulance na ka bynta ban ai jingshakri sha ki jaka ha nongkyndong bad la pynkup burom ïa ki briew shimet bad ki seng kynthup ïa u MLA u Bah Sosthenes Sohtun bad kiwei kiwei ryngkat ki khusnam Nikshay Mitra na ka bynta ban kyrshan ïa ki nongpang TB. Despite of all these challenges, we have seen different policies have been framed. In the early 2000s, where the National Rural Health Mission, one of the very important missions that has been launched to address healthcare system within our country. We have seen significant changes in terms of infrastructure, in terms of facilities, in terms of equipment, and how to tackle all these issues within our state.